Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Motphran bat Ïewduh kalalong shisha ka Kynjah menta kasni ka arphoi trek urumpang ha ka por Janmiet namar ki padba ki bayat ki bayang bat ki kali kamaine kali shimet ki duna bha kadai namar ki padba ki lapelut yala ka jong kapor ban let chakishnong banjit yaw MDC hamal lagi constituency shaka yeng dorbar ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ka Janmiet Hills Autonomous District Council kania ka Kynjah kelas dang nado kapor Sngi ha ka ba ki babun na ki dukan ki lakhang namar ki nong shong shnong dukan ki la pendep hok yala ka jong ka kamram ban let jit yaw MDC ka bakham Kynjah shushu ka dei namar ha ka por sanchiteng Janmiet ha ba ka beneng kelas dang kemdum layo I ba ka Motphran ki dantang ki kattu kat ningut ki briu ki bayat bayeng bat kattu kat ni ki kali ki bayat ka Kynjah ka Motphran bar ka Ïewduh ka la bandei babun ki dukan ki khanglut lat no tang kawai arteli ki dukan sha ki bapli kumjuru ka jingkhang ki dukan kala bandai namar lada ki peliru omdan bawan thet namar baki briu kim shim lawan yo namar ki lecha ka jaka Thep wood